Arsngi hadin gajingya kulmar Laitumkhrah police station ha ka pratarik unaitung ki pulit ki lakem Ngut ki samla ki basubadon kti ha ka te gajingja badi ki te ki Ngut latip kerteng da urang da jiet kamar da miris kharkongor badi ki wei ampat tip kerteng yekini ki samla lara sha civil hospital banle medical check up hadin lara abyang ki Laitumkhrah police station hakani kajuk kesngi layalam ki Shakashari district sessions judge banthokit bat bishari ki em là sạch tay cũng làm gì làm được không có sẵn sàng